Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Penyisai ni, paling ikut kod media, buat penyisai. Ladang iyo penjengarap, na ladui di sini, warak di sini, warna ini, mana unjuk burung ini, burung macam apa? Umday ban. Kajing angnu jongkodor basnong maulai nong pedeng banyo yak surok kababha kaban pensuk yak lek kawan bat kara karong jong kipat ba nong song snong kalau urlong hadiah live host nam tam hadiah mak sarkar jala lingba katanat PWD roads kalamang pisah sauklur san paulak manchna pen bha yak surok kabaha kajing jengai kabasan spa prapo mitar halor kani uskatri jongkodor basnong maulai nong pedeng uba lambok marbanyang lambat urang basnong uba kit kupar kharsieng kelingkat kinong song snong hakalai terik jumbang araja absan kilalai ban ai khublai kerpang yo sembut menteri rangba kejela uba khmi ya katanat PWD uba prestun tensong uba penyo ya mang tingkah ban siang penbha ya surok da kajing simkhya jong MDC barem uba tebor lang pathau hakjing ekran bigilat pathai khubor uba lambok marbanyang ulai thu uba kedor basnong kalau jupun sengau siginong mikmat jong maulai konstituensi hendai baru kejing ujing nam kishukut tang kejing ai kejing tho kat baki kampat kim ju urlong satya ulong ru badai ha kejing long MDC jong ba tebor lang pathau ba ulala ban penyo ya kamang pisa ban siang rong penbha ya surak ba penyeso na blok A sha blok C habok di kesnong Buat tempat ini senang kami, nak penolong. Okey, untuk ini siap sak ke bawah sak. Dah. Ya, yang mana? Boleh. Dah, thank you. Ini bagi nak tahu ni pas senang lagi nak senang. Kalau penolong tak. Isa Deputy CM ba isa pensun tensong. Habai dia baka denti. Bari senang jungi. Antara live senang nak kami denti atau denti. Te ngip kamyo. Ada yang denti dekat jengwan tu senang. War kecing Arab jeng isa nak kecing persau dagi nong kami ngawan nyalam kisamla ngawan nyalam tak berukut ji wan persau kecing jeng senang. Isa dah semua war kanika surok urlong tinggi suan ai kublai. Nakalian jong kador bar snong mulai nong pleng ni uban ban ai ka jing snungu ka bakrau ni pau ka jing snungu ya iba prestun tensong di balong i sembut menteri rangba jong ka sarkar jela di pet ya ka tanat PWD roads ibala pen orlong ya kani ka jingkwa jong i kum kador bar snong mulai nong pleng haka bedai ba kani ka surok ka bala asateng mentala arhusan lai muslim ya kaba ni kum kador barsnong nilai juyai ut nilai juyai pensngau nagawai kapor syakawai pat kapor henrei kita ki jing pensngau ki shulong tang kum ki jing pensngau hagi jing tho ki klempoi syakakam ten rei kani kalong kasni kaba sa jing kan mau ingi kum barsnong mulai nong pleng hakabede bukan ni surok kalalong ka jing sa kan mau nomor ba deling ba ka jing hirap jing ba prestun kajing ikan do jung ndai tang sisen ar license lai kan do I la kalong ha kayen sa ka jung I la kalong han ne office jung I lai kan do but dai mai I bla penlong ya ka ka surok kum ni kum ka kalong ngam ba ka jing ai jingrap jung I yang ni kum ka da bar snong te ni pen pang jung sungu ya I but ni ka jing kerpat jung I kum ka da bar snong kalong ba inang yo ai ka mat ka phat ba shat ba klan ba ka ba kya I ba kristun I ba penlong ya ka ni ka kam kum ni kum ka kalong panangai bahagi ni kibnai kum ila kular kani ka kam tanya shkmat berkanya shkam kumba kalong menta ni penpau ka jing sungu ya I ba tebor lang pathau iba lalong UMDC ha tu por nakaliam jong dar barsnong ngimla klem na penpau ka jing sungu ya I ba tebor lang pathau namar dailing ba jong I kidon kinong mikmat ki banging la depan pensngo rei kumang laong kikut tang ha jing pensngo henrei hakapor ba iba tebor lang pathau ilong kum UMDC nakalian jong kador barsnong mulai pedeng hadian mamanga ba irang barsnong ba angkat ke executive committee ke batmai ka bangila depan shinti de ka kam kum kinong penyat snong ke batmai ngila shimkhia ba ke kam ba kani ka long ka wei na ki kam sa teng ko ka snong jongi ngila kendo iba tebor pathau barong UMDC ke bor ban mai lem depan slam ila yalam yang kum ki nongket kam jong ka snong banyak kendo iba prestun but dailing ba jong I kani ka surok kalong
kum ni kum ka kalong ka jing sngungu ka kraw kalong shei dong san spa ka pomitar ka bal adap kalong ars arspa apa ka bal adap kalong arspa arpo te hendrei yakani ka badang sa kalong laispa nropo Kan ri ikut pisah. ka jingmang jong ka pisa kalong sauklur san pulak niyo yakani ka sanction yakni ka kam katum ka jingi kendu jungi bat iba prostun kalong bah hakni ki arbna in sustain lo ini ka kam hakabedi bat ka nakalian jung ka marsnom ila yo bat snow yakni ka kam shi amale te nakalian jung i amale ila ongba lima kaktien ka baywan jungo ingi kam ka shnong masenjok ka election amale ila ongba in sayap yakni ka kam handrai bisno thu ba kanong ka ba shitam mo nomor ba nilai penkan mau yi te hendrei nomor ba kakam kalong ka bakirki te ni na kalyang juga shnong hi klam na penslam hagatu por bai dam long MLA MDC ba te bolong ka tham na pensnong noi chi bat kakam ka ya chama yo kum kata ka jingkular na kalyang jungi MLA te na kalyang jungi kam gador shnong ila yo ban taman chu pensnong hi ka por bai wan shnong te tai bat yaki banta baro ke bai dan kam ban ai ka jingirap na kam ta ki bai ban kajing sngongo kalong ru yaki dekat jong ka executive committee jong ka dar barsnong nadu ki dekat jong ka seng sama seng thai but yangi kum ka executive committee but ikinong snong hi baro ka bai ki balalong shisha ka ketika man ka ketika diang ki bala ai shisha ya kajing yano senyang dem ki ba klem da kan shu ya ka por ka sngi ki lelek na ka bai ka sngi sha ka bai ka sngi bang ngi khat ban ni kendo la ka long yai ba pathau la ka long yai ba Prestun tensong la kalong siapa ki office sarkar ki bangi ngi dot kam ki lalong shisha ka ketika man ka ketika diang ki le tulun nang mangi bat hadu kane ka kam ka ba ka kalong kumne ka jing sngongu kalong ru ya ka executive committee jong ka dar bar snong mulai na pedeng ni pen pau ru ka jing sngongu ka ba kraw ya ki officer ki staff jong ka PWD roads Shillong Central Division ki balalong shisha ka ketika man ka ketika diang kim chu ai ya kadung no ka kentien ka ba penok mensim yang ikom kinang ilam shnong habangi ngilet bandan kam ki office chongki ha ka bai dei ba kini ka surok da ka khmat ka ba pu samar khe ki yarap yang ni bat ngi pen pau jing sngongu yaki bat na ngingat ba kinang la ban trei khambha ki wi pat ki benta ki kam ki chongki bat ngingat ba na ka wi ka por shi wi pat ka por kum ka dor bar shnong mulai na pedeng ni nang don kam yaki bat ngi community ki kam ki ba bha kinlong nak benta joni kum kador barsnong mulai no breng ti hon ya ka bede begini ka surok ngilayo pan snow ya kan ka surok show amli ba benta ba right ti nrei nomor ba ka jing snow ka jungi ka long ba ha ka jing tho ti nakaliam jong iru ka kentien ka bangingiyo ka long ba in serap ya kan ka kam ti nrei ka syukut kumta ti nrei ni nakaliam jong ka snong nomor ba ka ni ka kam ka long ka kam ka bala sa tek aslam ha ka mongol ong pi arhusan lai husnem kadi gajing amnur jong kinong sungsnong te ni ban nakalian jong snong namar ka kam kala along ka bakarki te nakalian ka executive committee ka batmai i yakendu i ba tibor lang pathau ban ma ihi klam de penslam i pen yakendu ini kum ka executive committee jong snong ban ba prestun tensong penyisai ni paling ikut kod media ba ban penyisai ladang iyo penjengara na ladoi umdisi ne wara umdisi ne WMA ne mono unyo buram ngin ai buram yo ta ba umdai ban pensu tu ba ka da koi ba nyim don silang nyim pet silang kat uba ai unyo buram tangita na ka yang ka to ba so nang ni sakma